ka ne kadai ka jung pampana ne ka jung pentip shapi ki pai ba ka bang kum ne ka state youth wing VPP bat ka women's wing VPP ka pentip ba kandon ka jingilang pai ba public meeting aka ar konru turik bana binyo arjar arposan ka bamut lashai ha lang kerding ha ka por khat armje no phai singi na ka banta ka phang pan panne ya ka law ma pat sha ka law adong kumta ngi khot ngi wer ya phi ki pai ba panya poilang hakate kesingi ka VP ka persya jor ia ka jing temu pan pendo ia ka jing long law adong ia ka lama pan kuble shibon ki baburam pi iba marbot khar president state youth wing badi PCM president state women swing ka jaka kandai ha lom siap lang kerding mi ngi hajan kardop lama pan kuble shibon